Ka Office ka Development Commissioner Handicraft Service Center Chilong untuk kesengi ka apu atrik Elisa Yarusan ka penlong ya kejing aji Hikai arogi Skhim naga DC Handicraft syafang ka e-commerce gem portal GST bat ki gue di hapo ka research and development scheme la penlong ya kejing aji Hikai ha multi purpose hall DC office Mausawa Mairang Eastern West Khasihu ka Deputy Commissioner ka District ka Kong Anita Kharpo ka ong baga ni workshop ka nong ka jing mento ya gibreu kam tam baga Eastern West ka don sibun ki don sap ban thau ban sna ban oshrop ban su ban than ki ban penhe pen krau pat ki kam chongki bakin im jakpo na ka ni kam sna kam than layo o ya jing kren nau budi motorasya no ba we ul masar ka assistant director handicraft ka arsona bar kwe ki ba sha khot subha ki ro shempang ban aji ka sha ki Nongthain tiar na ka te ka thain Nitip hakane ka district jogi ki bon bha ki breu jogi ki khana samla ne ki long me ne ki long pa ki ba don kasap ki la karku ki da kasap ban shna jing shna da usi ne ban so ban than but let's say ki im chok po da ka tu ka handicraft da ka ta ka jing shna da ka jing so jing than jing ki thân rei nhiều la let's say teng teng bangin la ban pen I ya kata kasap jing shna ki ni de hayo ha hat let's say ka marketing kam da biang na man nim tet sap te ha balong kum kini ki workshop kum kini ki seminar nga kan tu I wei I artisan kini ki ba ki bashna jing shna da ka kti bapin shim ye kane ka kabu bapin wat jing tep pin lum jing tep kumno banang penha ye kita ki jing shna jing pi da phila da shna kumno bapin register knang bapin nabyo kalat bandi ye kita ki tiap pi bapishna na pisu pithan kumno ban register yala de ban la ban yo ikiskits ki bapher baka ai kani ko office jong DC handicraft ya kini ki artisans barokat ki pun hakiski tambale si ngim batip sap kumno ban apply ya kita kiski te kani mentari ski kin batai ya pi kin tin ti ya pi kumno ban shim ya kade ka kabu ban register ya lade ban yo kita ki schemes ban yo shim benta hakinu ki fairs ki balong hajalala jong hakiwei ki jala jongkari India ne kiwei ki district ha ka jala Meghalaya pinyo ban shim benta nang ba pindok nang la ban pengiu ya katoka kam jongpi dengan kentu ya pi baro ban penlejing mod ban keli ban nang ban tipsa kumno ban register kumno ban penbhaya kakam kumno ban shimla ban shim kabu ya ka service ka schemes ka ba ka ai ka DC handicraft knang ba ka jumentoy ka man api ba pinang yo ban kentiu ya ki kam ki jam la jom madam I would like a good presentation which will be presenting in the second session. So I request each and every one of the artisans present here to take full advantage of this seminar because such kind of seminar doesn't come each and every time. It is a very unique opportunity where our respective dignitaries who are eminent on their own field are sitting just in front of you and the resource persons are there with you to share their knowledge, to share whatever they have learned from their experience. So it is now the
the duty of the artisan participants who are here to ask them to know why they are here. What is their motive to be here? The motive is to give you knowledge and changes and the latest information about handicrafts, about GST, about GEM, about geographical indication, because these are the basic things that will help you in the long run in becoming a good entrepreneur or becoming a good artisan who can generate income from the work you are doing. I almost say in each and every program that the handicraft artisans are the heartbeat of DC handicrafts. It is because of the artisans our craft heritage is still alive. It is because of your hard work, I must say, that the craft heritage of Meghalaya, not only